Ka Jingbamla ka Ministry of Environment, Forest and Climate Change North Eastern Regional Office bante lakam mi ki karkhana pen mi do bilat ki badon ha East Giantel District kalapen long ya ka Neutrap Integrated Territorial Organization hito ha ka jelamu badon bok khar President ha ka Arpatarik Risau Arhajar Pusau kilalej ban yakendu yo Additional Principal Chief Conservator of Forest katei ka office ban pan jubab halor kani kaman Henry namar ka Jingbam don uni officer ka sengkal hab ban bu ekador kha sakhamat ka Deputy Inspector General Forest ka kong LGS imyong IFS habakran sigilat pathai kubor ba don bok ulong bakat kum ka jinglap ka seng lengba ka RTI ha ka jingle jurep ka ne ka office kata house nam arja khat ar bar arja khalai la lap ba hadu kumba lahjar aspa khnai pu ar hektar kadai ka jaka ka balayo daki company penmi dulan da ka bakdo ba kumba 100% kadai ka jaka jong katna khlau nalor ka tau lo ongru ba ka jingdon jeng kini ki kharkhana penmi do bilat ka kata shibu ni kamariang daga bo ongru baka GHDC kamdon ni kikot kislai bobyang ban pinsija bagi di kijaka kimdei jong katna khlau entah sini ngelawan bu igani ka broadcast Additional Principal Chief Conservator of Forest jong Government of India Ministry of Environment and Forest jong ka North Eastern Regional Office Long te hakani ka broadcast ni pan ibudien Pernyataan pan ia kata ka jubab dan ka clarification hawi ada ya ka jingpen slam pan te lakam ya ki cement company ki badan apok dan Jahil district hakan ni kedor khas ni la penkan mau ba ya kan ka office ba hausnam hakatarik lai puai tarik August arajar khatar perhadu khat phra ke arajar khat lai kalau don kata ka joint inspection team ka bakin conduct ya kanika assessment te hadian bengi la file ka RTI bengi la lap ya kata ka report nak office jong ka ministry na po Delhi pat kumju na po ki state forest te ngil ayo ka jubab ka bengi yo bat ka report ka bengi la pediang bat ni la lumru na ki la patai kubor kumju na ki office ka bayya dai bat kan ni ka bentar te hanni ngil la lap ba ya kan ka land acquired daga cement companies can encompass kum ka total approximate ka dai raspa lai pra hektar ka bala classify kum kata ka forest land dan nang ta 6000 raspa san pulai point kan dai pra hektar la itu la identify kum kata ka non forest land but haga additional san pinyo point san penriu pan hectares kala categorize kalong unresolved te habaya dei bat kani ka basa ka shejar hispa saupo point saupulai hektar ka jakabat umpat la ban la inspect te brokot ka dei la hajar arspa thandai pu ar hektar te ngindala wat ngindala budien kat kum gini ki dorkhas kat kum gini kita ki jingle kat kum gi jing ekran mentan na kalian jing medam yong bakan don sakata ka third phase jong kaneka joint inspection tahabung ibu jingkeling ong balai hala mental ajen kendai senam kam don show te pidai ban kan mau kane kapor haba dangle kane inspection kedai ha kapor jong ka government jong bukul ane ke kongres forest minister udang bat terstun tinsong te hatu kapor ki persyak ke NCP hatu kapor kadang dei jong kontrak kongkal sangma temen tapat kini kita ke NCP dan demo kila kelas ke NPP kini ki ju hikuru kila don hakabot dan rei ke bawa sung palapat kini ki bala risk tang ya kan question menta ke sangap jarjar par ke basngu phala shu hausnam kendai pusan ki chairman ki secretary ki debit ki chief secretary dan kita ki sorka dan rei ke bawa i phala ban menta hak marsen yo chief minister konda hongkal ke sangma ulah long la dia chairman ba minister in charge ulang tau ba chairman kagamu kadak ka jengkeli ka ba ima ba ki bukiju ki beriau ki ba sekren dia kata ka menjadai ka mai mariang ba ki don kita ki affect ki bobuan hendrei ka dai is a part of politics what kani ki ba menta ki ba shong opposition jong dr mukul kren te kamot ki paj ba ki di ban su ba ka politics ka ba syarkai ba habiya dai ba ka mai mariang balik ngikran kuntangi don like ka jong ko ba pilai hi ba hau kandai pusan mano balong chief secretary kide ki chairman re haga ba mentabat tilak bat ba ki politician ani ki minister kata ta galong ka ba ima ka ba isir khaitam pat man ko por PE tang recently ka mo tang sen star cement ka yo ya ta ka clearance
hapo MOEF kaba ngila isai be ba ka sarkar jelahi kasiat suloi na terpeng jongka MOEF kene kalong minum ailat ngin yakun be hadu ba ngin yo ya kata ka jingjob bat kabang ismo pelaru dang sian ki omban kene ba kai kiyo clearance ban pelong public hearing ya kata mega top te hadin bengi ipat ki kot kislangi pusngi ismo pelapat ba kumno kata ka MOEF ka ai te handring in lawat benya bat kadai bet ka single window agency ka berecommend handring ka MOEF kin dala poiste kin spendi be yaki bet kane kadai ka bali bet kalong ka khoi ka kalong ka subat handring kim pendi pat ya kata ka jinglong jingman kata ka than stay bagi beriau ke haban thiet hi ko ke haban ring sem da ka to ka dan bat kaniru hakador khas nila mention clear pakai ya tengku hi bat kata ka section arkuwe jom ka riti sensar jom ka rindia pat halor kata ka norin te lada hadian bakile ikan ka than inspection kana kalian ka seng hi namar kane ka kata ya ka kam im jung pada habe day per environment ngin file sa support human rights lada kane ka ministry lan ka sarkar kam lei hai tingin banse bat lada don kam ngin her biang sipat ba rengkat bat kini ki kot sla bagi don bat ni ngin pendi ya ki ba kumkino ki politician ni don hapo ka jela ko jung ni kanang bagi beriu kin susu ba kin tip ke ba habakot hi ki day tang ki politician ndai re kita ki ba hi shaya ka ribe ke jeng benre nyopret ke jung akan jengi kenduk ndai sing komong ong yepi kila ong ba tau badai ban pej kane udang don on tour sepok Mizoram te hadin nang tun lawan te kin you kin talk but makile ki ba speed ban pha ban por sepok Delhi te ngin apsha atau kan nasi te la da ki fel te ba pitip hingi de ki pressure group ngin sim hi ki lat krenti pala dai ka badai kane ka khap namar ka bakta hi ka ndo ko siap bat ko mai marian ko jungi te ngin mi sakmat ke par ko wiru jaga la kelingan sepentip ya pin lada phi pe ki kot kisla ru ka JHDC kamdan ki kot kisla ki bala ban pinsisa ba kani ka dei kila suesna kat boman ki fiele kat boman hang tu la shong de ki bre ki bastat kum ki jong ki CFO nri ki ba ima par ki bre bastat hin ta ki pendan bakla dan kam bakla kan ko bor begitu namar ba hawa nimla benlen pe tang men khani ru ki ka bajia la yaki ko ba halor jong ka MOEF de ki snam jom la snam ma ko ot Henry kala syukut matang ha ko kilat pakai ko buat Henry ha kan ni penting nak kalian begini minum ailat na longkat belong dia kat bajaru ka ai hi bade ban mi span ba be betip jaka ke jinglong nong ki ke jong ki jong kan apa ka de ki lo chef jong ka celang jong Habatin pej bahagi ki sharp plus F ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya